Khublei ïa phi baroh, te ka kyrteng jong nga ka dei Gloria Lyngdoh. Nga shong nga sah ha Khliehriat, East Jaintia Hills District. Ïa kaba mynta hi nga shong nga sah ha Nongthymmai, ha Shillong. Te nga la ïaid ïa ki jingpule jong nga. Te ha ki jingïaid lynti ha ki jingpule jong nga, ki don kiba kum na ïing ruh mo, i mei shi ong ïa nga man ka por ba myntoi aïu ba phin leit namar ba ka long ha kane ka rukom ba phim ïohi. Wat kiba biang ba bit ruh kim lah ban poi shaduh kata ka thong ba kin ïoh kam ïoh jam. Sa kum phi sha lei, ym dei tang i mei, baroh hi kiba ha ïing ha jan, baroh ka kur ka jait hi ki ong beit ïa kata. Te nga ong ïa ki, em, kata kam shong, lada ïohi ne lada ngim ïohi ruh, ïa kata kaba ngin dei hok hi ban ïoh te ngin ïoh beit. Kata ka jinglong ka dei ka jinglong kaba ki briew ha shnong ha thaw jong ngi baroh ki don ïa kata ka jinglong. Ba ki kren beit kum kine kin poi shaei, ngin lah leh aïu. Bad ki don ki jait lei lei ki bhah ki bynta, ki bok ki nasib kiba ngi dei ban ïoh ruh ngi la duh. Ha kum kata ka rukom ngi sngew ba ngim dei shuh ki briew kiba ngi im ha ka society kaba ïa im lang kiwei. Ngi sngew kumba dang mynta ruh ngi la ïap lypa namar ba ym don jingkheiñ ïa ngi na kita ki bhah ki bynta kiba ngi dei hok ban ïoh. Te ha kaba ïadei bad ka jingdon jong nga hangne hapoh Bethany Society mynta, nga wan na bynta kane ka computer training, bad hangne la don ba pynïaid da ka Enable India. Te bad ka jingai lad jong ka Bethany ïa ka Enable India ba kan pynlong ïa kata ka training center hapoh kane ka campus Bethany Society, hapoh kane ka building kaba ngi don mynta. Te ka jingthmu jong nga ba ngan ïoh na kane ka training, nga khmih lynti ba ngan ïoh ki jinghikai kiba biang bad kiba bha ryngkat bad ka jingtrei shitom jong nga, namar tang na ki nonghikai ruh lada ngam don ei ei kam lah ban long kata. Te lada nga la nang ïa kine ngan sa pyrshang ban wad ïa kino kino ki post kiba ïadei bad ka ability skills jong nga, khnang ba ngan dup ïaid shaphrang ïa kita kiei, ba ngan nang ban pyni ïa ka nuksa ïa kiwei pat, ba kiwei pat bapli kiba don sha shnong, ki nongkyndong bapli ki bym ïohi, ba kin ym duh jingkyrmen, ba kin ong ba ngi ruh ngi don ka lad ha kum kata ka rukom. Te tang kata hi, khublei shibun. Phi la dep pule aïu mynta? Mynta nga la shu dep pule degree napoh Saint Edmund's College ha ka History Honours.